Kuble brok ba it baro akan ka Briew. Pinjos ngau ya ka kerteng jong isipongut ki Briew ki barus ba atam ka Pyrthei. Lapin mi hakalis jong ka fob magazine jong sedam arhajar arpo. Ya ka kerdan ba sipo kum Briew barus ba atam ka Pyrthei. Labat da user gibrin ubadai software engineer mat unong trikam lengbag internet. Kajing don jing em jong user gibrin kalong kumbahan $1 billion lani saulak khandai pulai hajar news ba khandai fokrur. User gibrin udai unong syoksnong ka Amerika maubat ulari pitch kidai kinong siam ya ka Google. Ubrin ulabat ru kum presiden ka Google tan hadu kalai tarik ubanai bakat ar jong kasnam arhajar khat khandai. Ya kakardan bakhandai kum Briew barus pa tama ka Pyrthei labat daulari pitch ubadai software engineer. Kajing don jing em jong ubaro kalong kumba Riewspah $1 billion lani kumba sanlak $1,000 lais pakat khandai krur. Kalat kamay pisa ulari pitch kadai naka Google. Ya kakadan papra kum Briew barus pa tama ka Pyrthei labat da Warren Buffett. Kajing don jing em jong ubaro kalong kumba $1 billion lani kumba sanlak prahajar sanspa lapo krur. Warren Buffett udai businessman bat chairman jong ka Berkshire Hathaway ka company balong try yakiwe ki company kum ka jayku ka badai ka insurance company ka company battery Duracell ka company Dairy Queen bat kiwe. Ya ka kadan banyo kum Briew barus patam ka Pyrthei labat da unong India Mukesh Ambani. Kajing don jing em jong ubaro kalong kumba $1 billion lani kumba sanlak khatsan hajar khandai bakrur. Mukesh Ambani ukamai naga Reliance Industries. Ureiru Sherman ka Reliance Industries. Kani ka Industries kadi ka badon kita na trikam hakiwe kiri ka Pyrthei. Ka headquarter jong ka kadon hapo Mumbai. Ka Reliance kalong try yaki kam business kum kajing penmi boarding, penmi chemicals, petrol, kimarpo kandau, kalany pa kubor bat kiwe. Ya kakadan ban Rieu kum Briew barus patam ka Pyrthei labat da ulari Ellison. Kajing don jing em jong u kalong kumba $1 billion lani kumba sanlak sapulai hajar sispa nrip kandai krur. Katanrai kamay bisa jong ulari Ellison kadai na ka company Oracle kabadai ka multinational company. Ka Oracle company ka penmi yang itiar komputer ka jung menda. Ya kakadan basan kum Briew barus patam ka Pyrthei labat da Steve Ballmer. Kajing don jing em jong ubaro kalong kumba $1 billion lani sanlak sausan hajar laispa prapo krur. Steve Ballmer ukamay pisa na ka Microsoft Corporation kabadon ya ka headquarter Redmond, Washington, USA. Ulatray kum upisar ka Microsoft kum bakat sausnem nadu usnem arhajar hadu arhajar khatsau. Menta ulong utray ka National Basketball Association ka Los Angeles. Ya kakadan pasaw kum Briew barus pa tama ka Pyrthei labat daw Mark Zuckerberg. Kajing don jing em jong Mark Zuckerberg kalong kumba khandai $1 billion lani kumba $1,000 hajar lais pa krur. Uday unong sengkam barat ba bat unong yang senglang ya ka Facebook rengkat bat ki perlok jong u ki bana Harvard College. Kinong penun kam ne ya ka Facebook kim duna ya ka $1 billion man la ka banai kat kum report ha ka lai pui tarik ubrai ben Rieu arhajar arpo. Mark Zuckerberg ubat ru ya ka kam kum CEO ka Facebook. Ka Facebook ka trikam ha kum basis pa kat ui teli kijai kitin jong ka Pyrthei. Ya ka kadan balai kum Briew barus pa tam ka Pyrthei labat da Bernard Arnold bat kayeng ka sem jong u. Kajing don jing em jong u baro kalong kumba $1 billion lani kumba pralak $10,000 news pa krur. Uday unong sengkam barat ba ubadai nagari France. Ubat kum chairman ka LVMH company ka company ka badai yakti remdor hakalang ka Pyrthei. Kum ki kali ki jan kinep bat ki jingding share. Haus nam arhajar kat pra ula kalalong Briew barus pa tam napading ki battery fashion. Anak ba kuni no ya kadan babat kasara Amanziu Ortega. Ya kakadan ba ar kum Briew barus pa tam ka Pyrthei lamad da Bill Gates. Uri dan nam hakas pa ubadai unong Amerika. Kajing don jing em jong ubaro kalong kumba sispa khatwe $1 billion lani kumba pralak khat prahajar $9 krur. Kalat kamay pisa ubil ki kalong kam tam na Microsoft Corporation nalor kiwi ki kam ibiade bat ki komputer. Ubil ki uderu unong not senyang barat ba yaki basya not hakalang kiri ka Pyrthei.
Kaladon kajing yakni ya ka kerdan banungkong kum Briew Riewspah tam ha ka Pyrthei hapadang ubil kit ubala jubat kum Briew Riewspah tam haki khendia snem bala lej bat Briew bayo ya ka kerdan Riewspah tam haus nem arhajar khat khandai arhajar arpho Jeff Bezos kajing dan jik Jeff Bezos kalong kumba Riewspah prap khandai $1 billion lani kumba khat lai lak khandai pu arhajar khandai spa lai pu krur Jeff Bezos udai unong seng ya ka company Amazon ka company kabadon ya kita trikam hakaleng kiri ka Pyrthei ya ka company Amazon lasdang ban seng dau Jeff Bezos ha Washington DC ha ka santarik brai ban new jong ustem khat khandai spa khandai pusau ka company lasdang nongkong bandi ki kot bat kalapan yar pat bandi ya kiwi kitiar paper ko mangitip menta kajing yakni banyak buat ya kanam kum Briew Riewspah tam ka Pyrthei kadai ka bajur nang yai update jeladi bantip manu babat ya kerdan banungkong tam kum Briew Riewspah tam pat manu pade ki badang ile panyo panbat ya kanai kanam kum sibun blog bai paro min second upat aku ka video aku ipat kapor subha wat klet ban share like ban subscribe kenapa penyo ya ki pade ki updates ki bandang wan nagani channel